Yn ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ba wad ban long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ba wad ban long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata ba wad ban long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me haba ka dei kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ka la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkat jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lynti jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynrei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah la beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, bad ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang ïa ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ban dei kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ban dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ban dei ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi ban dei ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong Blei. Ko jingisynei jong Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ka jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ka snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. God, our loving Father, we praise and thank you for bringing us together at the close of this day. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings which you have showered upon each one of us. Jesus, as we are in your presence, we place before you each one of us for your loving blessing. Jesus, you told us that I will be with you till the end of the ages. Thank you, Lord, for being with us all throughout this day. As we are in your presence, Jesus, we place before you our Holy Father, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful, and the entire Catholic Church. We ask your blessings upon our Nongstoiñ Diocese, Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various forthcoming programs, especially tomorrow's healing retreats, deliverance retreat, and the forthcoming Bible convention, and all other programs of this year. We pray for our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are helping us in our working in our campus. We pray for our parish, all our parishioners, and all the forthcoming programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Jesus, let our presence in these centers, in the retreat center, in the parish, and in the school, will bring blessing to the people around. Through our very life, many may come more closer to you. We ask your blessings upon all those who are sick and suffering, all those who are in the hospital, those who are in the ICU, those who are at home bedridden. Jesus, extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity. Especially we pray for the doctors who are doing abortion and the girls, those who are going for. Forgive their sins, Lord, and give them the awareness that life is a precious gift which is given by you. We pray for all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony in the lives of many in the states and the country. We ask your mercy upon all the persecuted Christians in all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, in different places in African countries, and MP, UP, Gujarat, Odisha, and different states in our country, India. Give them, Lord, sufficient grace to bear witnesses to people around, to bear all the pains for your greater glory. We pray for all the childless couples, the jobless people. We pray for all those who asked our prayers and all those in need of our prayers. We pray for the couples at the point of divorce. We pray for the sick at the point of death. We ask you, Lord, the wandering children, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for all the youth, those who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. We ask your protection upon all the soldiers, those who are guarding, working for our country. Protect them, Lord, from all kinds of dangers. We ask you, Lord, to bless all those who are joining us in this online service. Bless all their heart desires and intentions. We pray for our parents, brothers, sisters, dear and near ones at home. We place before you, Lord, all their intentions. Once again, surrender before you each one of us and all our heart desires, together with all the angels and saints. Once again, we raise our heart, we raise our hands towards you and we praise. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, kumba ka long, kumjuh mynta baroh junom la junom. Amen. Ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.